Nakajiyo ya kajing jelai ki dukan dekiat hakaleng ki jaka ki bahap hapok kajing pet ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC kalapan long ya ka Executive Committee jong ka KHADC hapok kajing alam ka Voice of the People Party VPP ban penmi da ka hukum ban khang persya ya ka rukom I No Objection Certificate NOC syaki bakwa ban play ya ki dukan kiat ki bonded warehouse nalor ki karkhana penmi kiat. Habakran sikilat pathai kubor uba Winston Tony Lingdo Chief Executive Member CEM ke KHADC ulaong bahadian kejing yalang ke belapen long hakakat khandai tarik unai wing araja arpusan ke Executive Committee kala syem ya kerai ban khang persya ya kerukom INOC syaki bakwa ban play dukan kiat. Nalor kita ulaong ru bakin noilam snong haswa bakin I ke NOC kin hab ban penlong da ke dorbar snong ban rai. Ta sengi artilik Disember arjar pesan ngilak permit ni jipin mana mo notification bahkan executive committee jong ka KHADC ha ka jinglang ka bolong ha ka khat khandai trik umrai ba khat wei ajar pesan kala simkhya ya ka jingmi pathar ki ni ki dukan kya wine store bat kiwi ha kisnong ki thau hapo ki jingkhmi jingpet jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ka bakta sibun ya ki yeng kisam bat ki emlang salang jongi ki jat meriu khasi ti kumta halor kani la syem ya karai ban mana bat bamtha ya bro ki rongba snong ki soda snong ki matabor ki menteri jogi snong kani ka jingpen pana ka dei bet ka bami napok ka ilaka department ka be dei bat ka notification ka bangi tho syaki rongba snong bat kinong peniat snong hi bro ka we kani ka dei ka en kani ka notification ka dei halor ka jingbom ai jingbet shu na kaliang ka isi jungi menta ban ai ya ki NOC ha ka bidai bat ki dukan kiat ki wine store lani ki patakyat hapo upur usam jong ki snong ki thau ki jungi ki bahap apo ka jingpet jong ka Khasi Hills District Council ti itai di imat beningkong ba aru ka dei ka ngim ai NOC shu ya ki bonded warehouse ki ban chalan syabar nani hapo ka jela bat ki badan hapo upur usam jongka jingpet jongka district council bat kebenta ka balai ru kadai ka banginum ai NOC shu ya ki kharkhana ki ba penmi ya ki jingdi buat yani ki alcoholic beverages ki bahap apo upur usam jongki snong ki bapet jongka district council bat ya kani ka jing ai jingbet ni la ai shabaro ki dor bar snong bat kadon ru ka wi ka jing penchai ba ya kani ka jing ai jingbet lada don kampan ai da ki dei ban shong da ka dor bar snong hi borok we ringkat bat kinong shong snong kata ka dei lada don kampan ai ki NOC ha ka be dei bat ki wine store ni ki bonded warehouse ni ki karkhana panmi ya ki kiat ti kata ka dei ka notification ka ba kani ka isi ka smudei ban panmi man ta kasni jadi helor kata ka nongrim bangi sa penshai shafi ki pai ba nong shong snong baro hi ba kani ki isi hi kala shim kani ka rai bat lingba ka jing ye kendo lang ka jongi ka isi hi baro ka we ni la rai kani ka jing ye kani ka rai namar bangi smuthu ba kala long pathar palat kani ka jingdon jong ki wine store lani ki bonded warehouse lani kini ki jingshna lani ki factory ke beidei bat kini ki jingshna kiat hau put usam jong ka Khasi Hills District Council tidak kani ka notification ke bangi la penmi ni la pha ro baro ki copy syaki nong peniat snong ka dorbar snong syaki hima syaki sim bat syaki wei ru ki beidon bentalang bat ka beidei bat ka jing INOC namta ki wine store namta ki bonded warehouse bat namta kini ki karkhana shna kiat fi ka shulong no ta habangi pet ya ki NOC ki ba la ju ai hakini ki por ki bala adep i ba ki le tang ka dor bar snong marwei khlem ka jingtip jong ki pai ba nong song snong tadi halor kata ka nongrim ka bangi penmi ya kani ka notification bangi ni kren kerpang ba lada don kanu ka ba ka dor bar snong ka kwa ban INOC ka dei ban yo ka jing munjur na ki pai nong song snong jong ka snong hi borok ka we klem ka jing munjur jong ki nong song snong hi borok ka we nginum la ban ai ka NOC ka mot ka dor bar snong kam num la ban ai ka NOC ka amar ka jingmut jong hi bangi penmi ka ni jing pen penal ni ka notification ka dei bangin ai kini ki notification sha baro ki nong peniat snong ki dor bar snong ki hima ki nong sen charge nong hi borok ka we te dei lingba ka ni ka notification ka bangi ngi ai kata ka dei ka we ka jing te lakam balada ka don ka nu ka khobor ba ki
ki snong ki thau ki yai light nakani ka notification kamut ngihap ban yeshim be daka rai ka bating komno bangin le yakini ki snong ki bapen khen yakini ka kondon ka bangi ngi pha mata kasngi lingba kani ka notification kata ka de ka wei na ka jingmut but haba jubab ka jingkali ki jong phingin te lakam komno kani ka de ka wei ka jing te lakam ta ka bangi ai kani ka notification kamut ka pensisha ba kum nakaliang jong district council kala maham yaki dorbar snong ya ka hima but yaki nong sensar snong bro ka wei bakim dei shu ban ai pathar yaki NOC ya ka be dei but ki wine store lani ki bonded warehouse lani ki karkhana ki bashna yaki ni ki kya hatu phi don ne bununu khajna phi yo lengba ki ni ki wine store hadu mata ngi myo yaki khajna ka be dei but ka wine store kini ka dei bet tik lemba ka trading license ka bangi ngi ai ki por ki bla adem andai ki trading license su kimda bon edu kata ta ngapat dadon ka list adu menta ka balong latest ka list andai ki khajnai ka fikran hi ka dei bet tik ka bangi issue bet ki trading license ki briu ki bam dei ki try mulong hatu ko ni kamlong pade ka jingdu nong ne khajna nom ta ga district council bi dei ko ni em labla ngi perkhat be tangi kata ka jingyo nong go jongi ki district council ring impet pade ka jingjot jongki khon ki kti ki jongi jongki snong ki thau ki jongi jongki yeng ki sem ki jongi ti kani ka de ka wei ka ba dei ban pen kendit ban riungi ha kata ka nongrim bangin ong bangi krong khajana la ning yo ya kata ka revenue sya ka district council ring in penjot pade ka ri ka jai ban riung am sui ha ya kata jadi halor kata ka nongrim ta ka ngi penmi kani ka notification ba ngin le ai bante lakam ya kani ka jing kerni jong kani ka jing dikiat kan hoi yaki bala adab ngimla suban kata yaki andrei nang ni syakmat kani ka notification ka kren bet ban nang ni syakmat ka district council kamnum asyu ya kanu ke NOC dei halor kata ka nongrim ka batha ya ka dorbar snong ya ki rongba snong bat ya ki hima bat ikinong sensyar jong ki snong ki thawi banang ni syakmat ka district council kan te lakam no ikani bat lingba kani ka jing te lakam kamut kan yo ban te lakam ye kani ka jingdi pathari ka kya kani ka jaka ka jongi kani ka notification kami menta ka sngi tenadu kani ka artari jong December 2000 hi kani ka notification kan perikam ti ngi yo ban penmi kani menta ka sngi tingi baila shai ngila disseminate ya kani ka information nani ngila pha lut ya kani ka information sya baro kinong sensar snong ki sim ki hima baper bat ki bahap apa uput usam jongka jingpet jongka Khasi Hills District Council Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya